Kani kadai ka Batesi TV. Ka umdi basnyambat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kubli pi barop nampik Batesi TV ngipja subhai pi Sheikh Kubor hakimat kimat. Nikon isham ni pasha Sheikh Kubor ni kena ki benta jong katsela. Hagasngi ublay lalap ya skuti jong ki armut ki shikurim ki Taurus ki balikai shikit han sora. Lalap ya skuti hasora rem barla suba bakini armut ki raja rengai hakni kathan. Kumban kat kumba jingtip bala yolum lai thu bakini ki armut ki shikurim ki bana Maharashtra ki degi bala tip kerteng kum Raja Raghuvanshi berkasonam Raghuvanshi. Kat kumba jingtip bala yolum lai thu baka phone jong kini ki armut ki Taurus kala switch off na duk menhin kasngi ublay. Ki pulit kidang wan hak jaka jengok ka ki badan hakat han sok rarem bat kidang keli benia aru haki wei pergi jaka ban lap ikni ki armut. Hadin ka jingja ka ba uwei ubrio ulalai ben keli ya ka skirt jong ka wei ka kena school urang ba asnong jong ka snong sosun uba tirkhar ulaong ba ki pulit kilawan ban ya kendu ya ka borsnong kumju ru ban ya kendu iki trying ki badan ya ka video ka bala yo ring na ka CCTV kamera. Ulai thu ba ha sosun namar bakalong pedeng kimi bun ki jingja ki jingtu ki jinga sho ya dan bat don ki ba ka snong kala yo bat don ru ki bam yo ban. Hendrai kini ka jingja ka bala jamenta uloong ba ka dei ka ba compare bat ka ba bat juja. Uloong ru balada ki pulit ki klan la ban yo kem ya utu ubrio namar ba kam dei ba utap ya ka dur khmat barok ka wei. Hendrai la ban itu namar ba usuka tang ya ka shintur. Urang ba snong ula kentu ki nong shong snong ki baya ki bayang na sosun. Balada ki lap ni yoi kum ketu ka jingja ni ki wei pat ki jingja ki balong persha ya ka imlang ka salang ki dei ban ni ban ken hiet dei ban shipen dah ka kaman. Kerensan yakura ya ka bala tip kum Shillong Cage Fighting Championship kaban salong ha ka arpu pratrik ujiliu Halarity Multipurpose Theatre mau ka siang New Shillong Township. Kansa sakhiru ya ka jingwan ya shimbenta jong kinong yakura shinrang bat kenthai. Haka ni kerensan yakura kindan haduk khat arteli ki jingo kun hapadengi khat armut kinong yakura na keleng kari India ki ban yakun persha ya khat armut kinong yakura bapau na ka ni ka jela Meghalaya. Hagawin ki jingja ka baskosi ka braja hakashnong laublay Southwest Khasi District uwe urang ba ya ubala tip kerteng kum uba san ku par lengkhoi uba arplai senam kerta kat ba udang mit tongdo ula hap kensan bat ngam jelob hapo ka wa ongi kani ka jingja ka laja haka arpusan trik ujembang alza apusan haka por kum ba rusteng ni nyau duna aa haka ba uni urang ba ula mi na la yeng haka por lai beji no phai singi rengkat bat lai mur ki khna ki ba ma u ula yalam bat lek tongdo Hendrai hakapor kumbah nyau duna ula ur barula hap hapo kwa. Ki khna ki balik lang bad u kimshin lala ban yarap ya u namar ka jingklan shaba palat ki lat jong kawa. Bat hadu menta ya ka met jong uni orang ba ampat lap setia. Haka step jong ka alpudil trik ujembang aja apusan. Ki pulit ngam jong ka kenhun search and rescue team na Shillong rengkat bat ki pulit jong ka Maukerwat police station ki balapoi haka jaka ba uba san kupar ulang ngam jelom. Hendrai kimshin lala setia ban yo se ya kamben namar ka jingklan shaba palat kilat lat jong ko bat ka jakaru kalong kabadam takikram u MLA jong ka Ranikor constituency uba Pius Marwen haka arpulai tri ujemang aja pesan ula penhap perda ya ka jingrakhi Jubilee rupa jong ka Royal Brothers SSA Lower Primary School Maukendeng Nongna Southwest Khasi District kumban shipentip hangni ba ya ka Royal Brothers SSA Lower Primary School aseng house name arhaja hakaba kidon nyau phongut ki khna puli naduk class nursery haduk class 4 bal ajing hikai daki sangut kinong hikai hapdeng ki arpsan snem kejingya nanti kinong penya kila haban mat yiki babun kijing rewat la kata kani ka school kala la ban sei bun mut ki samla ki bamenta kila long ki riu pau khman haki babun ki liang haka imlang ka salang Hakani sengiu ba Pius Marwen ula kular ban sepenyo jingarap shipau lak tengka na ka benta ban penkha shushu iki kamera kelas bat ban maramot ban penbha yakni school. Palat South Pangwat ki kenthei ki badan hapo ka shatri jong ka sunjuk ki kenthei Catholic Solait Parish klai shimenta ha ka seminar ka Mother's Day hador ka phang. Ule isin pateng la pateng yekitu ki batieng burom yu. Ya ka balason na ka gospel ulukas lendong ka baningkong ka khot ka basan pau. Hagani seminar bala ajingkran da Reverend Father Hieronymus Lengkhoi kum resource person la sedang naduk kasin sajan ha ka balai shimenta shirham da ki lai potli ki balang shnong
but kumba South Patam kilong kami kibahap hapo ko Solaj Parish. Ka Executive Council jong North Eastern Hill University kan salong haka lai pautri ujumang asa apsan hanong ba Delhi banyakren ki kendrum hapo jong kan school ba. Yakni lapentip daw MP Raja Sabha na Meghalaya o Dr. W.R. Karluki haka jingkren mikila patay kubor haka arpun rutri ujumang asa apsan hadin ka jingman pai na ka program bala pelong ha school ba nihu. U Dr. Karluki loong ba ka jinglong jingman ha school ba nihu kelas dang barman pai biang sya ka jinglong jai ka ba menshwa hadin ka jingshimti ka jong Professor Sherwin Mesungo kum ka acting vice chancellor. Mentapa ya pash kubor na kalengki benta jong keri. Hakapor bodang don halanti banlet Gujarat mutrang ba du keri Narendra Modi la sange hashiteng lenti banlet ai kuble yekiba hayeng asem jong ka Colonel Qureshi ka officer sipai ka bashim benta ba khmat haka operation sindur bat haka jayang kendu bat ki umodi uloong ba ka Colonel Qureshi kadika men ka para jong kari barok kowe kiba hayeng kila priang sngom hayo Modi da ka ba be de kisinti pula. Ya kamet yap jong uno hikai school sarkar lalap nakawai ka klau ka badan hajan Digaria Hills hajarkan. Lalap bagi dan buon kidang mong nakadur khamat jong unan kishur uno hikai ubaladan sanpo asnem karta bala suba ba usha penyap dosman. Kibayang asam jong u kilayat hu ba umi nalayeng hakajan met jong kasngi ublay banlet chayo tower chok ndre shim lawan pashu bat ka phone ru shim. Kilawad u keleng kimlap bat day haka step ka babut baki briu kilai thu khana balalap met yam kumta kila litpen ba kila lap audi mau kiseng ki badan hak yang persya ki bakentup ya ka Shiv Sena UBT bat ka Congress kila takran ya ka Sarkar Maharashtra namar ka jingshlei ka bajur hanong ba Mumbai kila keno ba kani ka jingshlei ka dei namar ba ka Sarkar kamshim na shnai kinala ki babyang bat kamju pha pin khuit ru ikinala ki badan pa bat akijabok la sata bat khang nanti ya ka Ka arpun dutri jemang kari sengi ka bau menteri rang ba du kari Narendra Modi labam smai ningkong kum menteri rang ba du kari kata haka arpun dutri jemang araja khatsau umodi udai ru menteri rang ba du bakhatsan jong kari India bat udai uban ningkong banne lai samoi kanthi umodi la kren ru ha Gujarat shapang ka sengi ka bau shimti ningkong kum menteri rang ba du ulam ba ka jing sedang jong u ban yo ik jingkerku kari Gujarat bat mentapan nabarok oi kari Ke National Investigation Agency ni ke NIA kalakem ya upulit CRPF na Delhi namar ba ula ai jingtip bari shapang ke India shiki officer katanat sintiat jong ka Pakistan. Ke NIA kalalab ba umoti ramjat ula ai ke jingtip bari shaka Pakistan na du snem araja apulai. Kila yo kurup yo bad ya ka pisa ka ba ula yo na ki officer ka Pakistan. Ke NIA kala rai ush yang bisa jong special judge ka Patiala House Court Paka yang besar kala aibor bentok kit yu haduk kan rutri ujulio. KNIA ka kwa bentok kit yanu uni CRPF ulai kendu. Kini ka jing syakem jong uni CRPF ka di hadien ka jing syakem jong ka YouTuber ka Jyoti Malhotra bat khatwei ngut ki weipat na Punjab na Haryana bat na Uttar Pradesh ki bala syak pengan hak Official Secrets Act bat haki kendon jong ka BNS. Bai kala yo ban kurup drius pa shipau ton ki dieng saudong ki ba shongdor light point shipau klutingka ya kabala shalantu hakaput jong ka Manipur bat Myanmar. Ye kini ki dieng saudong la penkit haki nrupwai teli kitrok bat ye kini ki kaliru la pengat katkum ka kendon an jong ka Motor Vehicles Act araja ka khandai bat ka Manipur Forest Rules araja apwai. Ye kini ki dieng saudong la IT shaki pulit ka Manipur banle ya ka baron ka. Unong yalam nyam jong ki Muslim na Kashmir u Mirwas Umar Farooq uloong ba ka jinga khalai online kala penjot ya ka imlang ka salang bat la kerpat ya ka ying bishar bakan le AA ban khang no shisindon ya kan ni u Farooq loong ba daki hajar ngut ki samla kila jot na ka jinga khalai online uloong ba dangshen we ukna samla na Kashmir ula kitram na ka da ka jinga khalai online hadu baki kmek pa jong u ki habandi ya ka ying asam kini pa kilong ikhubo na kaleng kiri ka perthai u Foreign Minister jong ka Qatar u Mohammed bin Abdulaziz Bin Saleh Al Khulaifi ulapan pa ba Qatar ka Kershan ya ke India banyak kun persya ya ke lekno ulapan sengau ya kani ha ka jing kendu bat ka kenhun ki MP na India ki balik sengau ya ki kampentrium ka Pakistan da ka ba Kershan ni ki lekno khamtam ka jingja ka balaja ha pahalgam Muhammad Yunus balayalam ya ka Sarkar Bashipur ka Bangladesh ula lumbun teli ki jingalang hadin balami ka jingkentho ka bajur ya ka Sarkar ka jong
Ula shonje alang ru bat kinong yalam jong kaseng Bangladesh Nationalist Party, Jamaat-e-Islami bat kaseng National Citizen Party. Yunus ula shonje alang ru bat ki nong yalam jong ki arpau tili ki seng san perthai. Kasan hima sima ha Bangladesh kelas sedang ban ki phalo hadin ba ki sipai kala shonje alang ban aipor yo Yunus ban pelong no ya ke election khanang ban la ban wanra ya ka shongsuk shongsan hakri Bangladesh. Namar ba ditang ka sarkar kabla syajir hakipat ba kabala ban penne ya ka shongsuk shongsan am ka sarkar ka ban chusin sha donbor tang da wei ubri. Usha Shitharur harengkat bat ki wei pat ki MP ki baran mentah Guyana ban pensngau syakani kari ya ki kam pentriem ki baka Pakistan ka le ha India. Henry jarengkat hakapor ba ki le kadi ka sngi ba ka Guyana ka rakhi la lut. Bat ki la yo kailat ban ai kublai ya kani kari ha ka jing rakhi jong ya ka sngi la lut ka basan pukandai. Presiden ke United States Donald Trump mula takrain ting yo Presiden ke Russia Vladimir Putin bat yo Presiden jang ke Ukraine Volodymyr Zelensky. Bat uloong bagat thama hapreng jogini ki atli kiri kanamja lada dei ba udan mau hakabor shwaban ki kathama. Trump uloong ba Putin ula le biet bat ula hiar thama ya ke Ukraine klamna perkhat bat ula takrain ru ya ke jingkran Putin ba ukwa ban kurum ya barok ke wei ke Ukraine. Bat uloong balada unuot ban le kumta ke Russia kan sakhlem. Kibriyo ke internet kilar kiben ya ke Pakistan ka bakam baki sipai jongka kila job thama ya ke India bat kila pen ya ke jingpulu ha India da ka bashim da ka wei pat kadur na ki sipai ke China bat kila sa friem ya kadur bat le ais ngobha ha Shehbaz Sharif bat ya kani kadur la ais ngobha da General Asim Munir. Kibriyo ha internet kila ong baka de kadur ha kapor ba le drill ki sipai jongka China. Ke Russia baka Ukraine kila kilyang koidi mat lai spa laingut bat kini kajinga kaliang koidi kadai hadin kajinga keren hanong ba Istanbul. Kilai spa laingun na Russia kidai kiba ka Ukraine kala pelat kidi kisipai bat menta kila poi sha Belarus. Ka Russia ba ka Ukraine kala menjur manya pelat mar 1000 ngot ki koidi bat menta kidang dep tangkumba sanspa ngon ini. Ka Houthi ha Yemen kala kam ba kadai Makkah ka basiat namding ha Ben Gurion Airport jongke Israel henry ke Israel kala yo ban siat pemthai hasun. Ka Houthi kala berngam bakan yai beteng ban hiar thma ya ke Israel lada kampat sange ya ka thma ha Gaza. Hakate ka jingsiat namding ka Houthi kamshim aladon kanu ka jingjulor ni ka jing mensa jong kibriu. Tikitu kilongi khubor hakimat kimat mtasi. Kublai.